Ka jinglet khang kerdep ki bor penya distrik Riboy ya ka kerdop lum khajna ka bale jingbit na ka ki HADC. Kala penlong ya UEM ubade kmi ya ka tana trade ban panda ka jing tho alo kene ka jingle jong ki bor penya distrik. Lada kalap bagadon ka jingle be an na kalyang district council. Laban kedau hang ni, bana kalyang ka office u deputy commissioner ha ka kan ru trek ujembang arjar arpusan kilalet ban khang kerdep ya ki kerdop lum khajna ha ka distrik Riboy. Bat kawai ni kini kerdap kadai ka kerdap lum khajna jongka ki HADC ka badan ho dihar. Habakran ni kilat patai kubor UEM ubakmi ekatna trade uba Winston Tony Lingdo uletho bakani ka kerdap lum khajna kala syakang kadai jong katna trade ka ki HADC. Bat kadai ka kerdap ka bajulum khajna ki kali jong ki brio ki bana bar ka jella. Ulapan pau ke jing lengo alo ke jing khang ki bor penyak distrik yakni ka kerdap namar bakani ka kerdap kadai ka bela bot na dogi por ki bamenshwa bat ka bela yo ru ek NOC ne kinong elam shnong bat bot ru ya boro ki kendor ka bela bot ka council na kaliang UEM ubakmi ka tanat lan ubolong ru unong aiktian ka executive committee ba powel soklet Long bagi jingkang ki bor penyak distrik ya kaja kalum khajna ho dihar kalong basnokia namar baka council kayat kat kum ka 6th schedule ku ai bor ya ka district council banlum ka khajna uba powel soklet ulabo ki jingkali ki bor penyak distrik Riboy baka ai ki begelale ai ki benai ki balale namar ka por ka por ka judan kata ka jingnum khajna be an na ki kali chano uja u deputy commissioner ka district Riboy ha ka to ka por Ulakan noru baga jingle jagi bor penyak distrik Riboy kalong ka baklam akor. Bat ka dairu ka jingken ben ya ka bor jong ka district council. Boyo idi ba pendap lang ding do. Ila yo ka NOC ru. Shwabin penyang ini ka gate hang thiru. Ila don ki kot kisla ki bila pha shangai yong ba ila yo ka NOC na usnong ru. Ti naka NOC bi yo naka snong ila su lang bat ka work order ila ai ko ka copy siapa SP office sethi lai ko copy siapa DC sethi andai ko mangalong ipin do menne ba nakaliang jong DC sethi hadin bi layo ya kata ka sithi na kini ki bayo kini ko work order kim sim la juba panu kim sim la ong long ne em ban krong ni mlong ban krong ru ti ki bu pli ha ba ki ayo ko work order ban pen trai kam no ka kam ti lai sedang no ka kam sha ke dei tak nanda ha ka tu ka sngi ha khan ru tarik margi pli ha san tarik ba dei tang ha ka tu sngi khan ru tarik bakin sawan ki district administration bagi sakhang ya ka tu dia ti katai ke dei ka bangi jule na baro sikat tu ka laki wiki isi ki barem ru ngi jule e katai but ngi ru ngi bot dai itahi i jing penyak barla penyak ka office kan di bot da ka public notice hang ni po office but nang ni syakmat ru ngi hap up ya ka feedback la kala adai namar kidon ki gates ki blaidon ha po ka court case ru ngidang up ya ka judgment jong ka court ka ai ka bakli betha ngi nang ni syakmat bangin le ngi kloi bangin ni trailang bat no ru apa dei bat ka district administration ru ngi kloi bangin trailang dei kum bala pan shai ba powel soklet mene ka dei ba long lada ka district administration ka shem ba kini gilong illegal hakmat jong ki kini pan ai ngi de ka jing thok kanang bangi ru ngi yo ban ni trailang kai nyam sim lawan hang ni bangin pen khanya ka no ai andrei ka shudei be tang ba ngi kwa bangin ya bu renti ya ke ka bala judon ha ka district council borosh ka tu ban ngi kwa ban le ye kinu ki kam ha ba she ke but kani na do bangi wan ka isi ka bathma hang ni ngi tikina bet ba kinu ki work order kin David Shees nam nim dum la ban I arsnem ne license ne south nam kan David Shees nam te ti based on that ni ai ka work order kada don ka agreement kada don ka work order ka ni ai shi ki party ki bayo to dengan baklang ada prapo hajar Shees nam ya to ti fili kumba PE ha po ki media reports ki bala surface mo ngi da instruct ki bakin deng do ID na dia bakin da dan da ka receipt te kuma PE ka receipt ka dan ngi kitu ki bakrong tu ki da ai da ka receipt ye kitu ki non tribals marka ni ka dai ka checking nam ta ki non tribals ma ko to gate ka dai na ka trade department ka dai ka checking nam ta ki non tribals ti da issue hi da ka receipt kalong transparent everything kalong transparent ti kumba PE ki reports pagilong illegal dai kam dai bolong illegal kalong illegal ti kita ai da ka receipt but kinda peniyang hiru kaya ka kali room dai baki obstruct ya hapo ka national highway kita tan sa baile ni tenga ngai film ki reporters fila let to singi situ fila ihi ya ka jaka ka lashna ko la shai ba point do mane ba kinda tan ki kali spo highway kim da obstruct ya ka yen jum ka kali kai tang pade
haka bakut I ka shulong nom ni ba ngiap ia ka jingtho na ka district administration ka ngin sa act upon that ka jingtho na mangi hadu mantangi pat yo kanu communication na kaliang jong ka district administration nang tina ko ribhoiru ba ngin yele kum no ni shmat tina kaliang gajungi kum ka isi tingi ap ka ta jingtho bat ngin sa pentip ye phi nong pathai ko bor ke ka bangi dei man le nang ni shmat ma Kani kamot nam ta ki tultit ki bathamai ten rei kamala ong di yam tan kini ni suri new be tang ya ka contract jong ki brio ki bangili se ka gate te kamdon ke no ka bathamai ta da ka don ka bathamai ka definitely ngin le chata kamot maka da don ka working plan ten rei hadu menta kamala female ki kini ki exist dem de tang hari boy ki dan mahaban la hamana ki district ten nakaleng ka state government ka diman a ken kata ka jingtho na ni ka notice dem ba bang pingi dem le tam tan ni kamdon ngila check ya record kamdon mo kamdon kan no record kamumot bang ngi sembet ba kini ki kilong legal ban ngila ban penrikam ya ki kamala penrikam da ki isi ki berem na do ki snam ke baladap kam sumdon kan no ka bathama ten rei ka balangok ngai pimne balai balan muscle play mengi on the first day itself te kala khang no nga suspect bagan ka jingle jo ka discussion na po riboy ka don ka ke ba one no ngim tep kata bat ka tu attitude jong tu majis balik khang ga ge lu klem kan ko jing tho uli khang ge da fili ki pulik ki liban kam jo beri kira bak aras waran ni ge ka elected body te ka bala enshrine ka constitution jo India lamba ka 6 schedule ni mde kita ki NGO ni kita ki gang bangen cibukit mut ni dale da kalti ka badai I kumbakan dia ka district administration ka kiri I kumita ki second class citizen na kita ki beri ki bam ya kaman te kat ka office jong DC boy ka badon ki staff ki babon badon ki department of affair ai kin tak jing tho ni te ai da caution notice ana ngi lele be ai ngin khangi dala de amda kam da ka district bukan khang te nga shi I bakan ka jing le jong ka kalong insult ya ka district council kalong insult ya ka dorbar shinong ka dorbar shinong kala INOC bangin play ka momot baka district administration kam boram kam khain wat ka bosnong ki bla ai no si ban bu atau kasna ko jokki te ngasko bangan padam jore kan dia ka jingle jo ka office DC bhai chaki ko district kindon ki gate bukin kam chumdan kan ko kam tan re kansan te kan ka pon kan ka selurung isa te kam bhai kan ni namar ma ni la check ba kam don kan ko ta ka jing tha ka bakum kata kam balong phiga na ka ministry ten re Ingat bagi ni ki bagi degi asing tinggi ba don aslam ki bangi lule na kapor sa kapor ki bala mandate du da ka sik schedule ya ki disukun skill bakin kala ki revenue back in post tax haluk tu ki trak pe khnang ba kani ka jilum khana jungi kabde bangi lum da kam ta jung kadi li na ta ka fund na ka revenue to ka district council bangi si tulop igin trai bangi penyai ki babun ki kam ha ka close ka fra ja ka sik schedule kala ong ba ki district council ke la ban collect tax ke ba impose ya ki khajana khnang ba kan le ki babun ki kam jang ka council kan thop du ki babun ki kam da kam ta ka imnang salang da ta kisong ki thau tingil ngo ba na kalyang jong DC ru bhai ule umde ka long insult but sai sing anong biang kari ka jingle ka ba khlam akor ka jingle ka bam judon hande kari ka si ka jongi kari ka jingle tang shati sheri thwa ba khen bari wa ka da pasno